Kajing ai jingkershan ka Congress ka badan riu ngut ki MDC hayeng dorba thau an ka East Khasi Hills Autonomous District Council kalapin long ka National People's Party ka badan khal ngut ki MDC ban long shlur ban shim ka sen jam ban pin Khyllem no ka Executive Committee maka ai ka jingkershan hi mental South Nem AA ha ka jingalam ka United Democratic Party baruba Tito Starwell Khan kumu Chief Executive Member. Hashwaban sedang kesengi beningkong jong dorba liur mang tingka jong Khasi Hills Autonomous District Council ha ka step khat khandai tarik ujil leo arja arhulai ya ka balabu ha ka por khat wei beje min step ki MDC na Congress but NPP kila thap da ka mat bamdan jing shania sho lani ka no confidence motion lingba uba bajop pingro MDC ke NPP na Rambrai Jirngam constituency ha KHADC ka UDP ka balam khamat ka EC ka dan shipongot ki MDC ka bakintop yo MDC bashu se ke NPP khal arngot ka Congress nriungot uway na ka HSPDP but uway MDC shimet kani ga jing Khyllem ka EC ka ba ap satang ka ba prabanai AA ban pendep ya ka samoy tray kam jongka shaban wan ka election district council house nem arhajar arhusaw ka dailing ba ka seng National People's Party hadin ka jing yo jingkershan na ka seng ka badan ha ka liang persha hapo ka san hima ka jilla kaseng Congress marru na kajing ai jingbet jong usembut menteri rangba uba preston tensong katelong khubor ke thu ba kajing ipen bet kalong ban ai CEM ya uba penyat sing CEM deputy CEM ya uba penchengan NCM ba chairman pat kila ban penne da ujo uba lamprang bla kajing dan kajing ya tray lang ka Congress bat ka NPP kala shai na do kini ki khindiat sngi kata hadin kajing ai long nong yalam liang persha ya uba Ronnie V Lingdo but opposition chief whip ya usaleng sangma ki badan na ka Congress ka badan sangut ki MLA ka badai Maria Khatjo but ka All India Trinamool Congress